Kumno pinyo banrung lengba kata ke kerdop ke bakim. Ngai kublai fi baro iwe ke negasi ke mentah ke kerteng ke jang try unang penem jing Jesus Christ. Bat nga ai ngu yêu blai ba ke tin ke jang blai ke ai jing shai ke ai jing sung thu yangi. Ya ke ke ba ke jabing ke jang kamla ban sung thu ke jing start ba kan jabril kamla ban sung thu ke tin ke jang blai ka pen sung thu yangi ya kata ke jing shisha jang ke jing em. Ngai ngo yo blai ba ude Jisu ba hikai kita ki baro uno hikai jongki no hikai yangi bat utau ba pen pau na ki jing pen pau yangi namar la pen pau ngi do men sim ba khoi ba nga snongo habangi pule ka tien jong blai kat manang pule na ka sngi ka tangi nang yo jing shai ka tangi nang yo jing kerku ka tangi nang yo ya ka jing em ya ka bor ya ka jing sung thu ba da shisha nga ngai habang isngap yung nagkaktiin ka jong blay ka nagasngiro nginang yo jing sha shu kababal ki to bau Jisu ang dan arteli kita ki kerdop ne arteli kita ki lenti kababal ki to la nga pule ka nagapor no Matius kan long ba nyau ka khat ka khat lai ka ong to besut leng ba ya ka kerdop bakim na ba ka ba klot ka kerdop ka ba jlan ru ka lenti ka ba lam sha ka banjot bon ru ki ba besut na kata Dari ka ba kim kata ka kerdop, ka ba witru kata ka lenti, ka ba lam sya ka ban im, ka long kendiat ru ki ba syam ya kata. Jisu ong don arteli kita ki kerdop ka ba kelut, bat ka kerdop ka ba kim. Ka babal ka da thu syai ni ka ong tu besut leng ba ka kerdop ka ba kim, da ba ka ba kelut ka kerdop ka ba jlan ru ka lenti, ka ba jrong ka ba jlan bat ka ba lam sya ka ban jot, bon ru ki besut na kata fi ka khamat ka jong breu kadai ka bersyukur hado kata-kata ladap yat be da ka baken jado pin itnat be yata ki ba itnat ya kata ka bekelut ne kata ka bahak ka Broadway mah kata ka lenti ka bekelut lesi kadai ka ba itnat paharu tang ka decoration ru lesi mah ani tang ka lenti ru ka ba itnat bah la de pechisha itnat bandrung nang ta ka jingya bun breu na ka jingya hui hang ta Itnat i kumbakadon kata ka jing em i kumbakadon shisha kata ka jing keman ha kata ka lenti. Badeng ta bon ki beri ki besut nang tahan rei kat bekinang ya ka jalan kampoi syu kano. Baka babel ka ongi kata kalam ru sya ka banjot bat bon ru ki besut na kata kan mau baka lenti jong ka perthai am kampoi sya noro. Baka jrong ban poi balada poi am ka poi we sya ka banjot sendan. Tading ta ublay u penjerang ru ikan galenti ka daw ka long namar ba ubreo ba uyai na galenti ka ba kulot kadang don ka pori ur bon pai no na kata galenti tada ka long ka ba lengkot kamut uyai ba ujat no sendan kata ka dei ka ba sungsyar kai u ta ubreo ndre ublay uai kata galenti ka ba kulot ba kata galenti ka ba kulot ka ba jlan ru kata galenti kenang la ubreo uyai kata galenti tada kampoi usungu chuo no ya kata ka jingat lenti ju ka bakla kata ka lenti igum bakan syirkai no kan poi syaka bajat usung tu ukendit benriu udang don ya ka lat ban wan pai lesi kan ni ka por ka mentaro dan na preng jong fifil aya ka lenti ka bakloi Andai pi sungul tu bagan ka lenti kan poi syairu kan ka lenti ka ba pinang ya kan nang kim kan nang jenjar kan nang sosat kata ka jingim ka jong fi pi persyang pi ong nengkong ka bangaya nga suk kata ka lenti andai habab kat ba pi minang ya pi nang sungul tu ya kata ka jenjar Pi sungul tu ia kata ka jing kim, pi sungul tu ru ia kata ka jing sosat jong kata ka jing lenti. Lada pidana kata ka lenti ka bakum kata menta. Ngakran ia fiha ka kerteng ka jong Jisu. Bada ka bongar ka jong wensi makoi. Paino na kata ka lenti. Paino namar ka bakut jong kata ka lenti. Kadai ka jing yap, kadai ka jing jot. Mga kwa barang fi bau ble kwa fi fin jot. U ble kwa fi ia ka ba pipin yap. Baka jingyap kada ka jingyap bam jikot kada ka jingyap ka ba syirkai do kata ka jingyap ya ka ba pimla syu ban le ai banga kwa abang ifi tapi ya ine ka lenti ka ba kelot ka kwa abang ifi paino na ta ka lenti kat baka por kampat kot kat ba pi pimpat yap kat ba pimpat god ben sim kadang don ka chan sifi ya ka ba pin paino anang ta bat ba try 41 ai ngo 41 hadok mentah Namar udang ailat ya pi bapin paino na kata kalenti ka ba kelut. Na kata kalenti ka ba kelut ya ka ba pi snow mo ka biang nam ta jong fi. Kay ka Broadway, broad minded ka ba mot. Ki bri pyong long broad minded le pop kat ba man.
le pop kat man adi kat man ya claim kat man ya auria kat man ka jingem ka bari balong freestyle ka lifestyle ka balong bit free kamdan ka no ka ban khang ye fi kamdan ka no ka ban ong ye fi ba kamlong ha ba pia ni ka lenti ka perthai gini agree bit fi ki ong ba ka biang ni de ka lifestyle ka jong fi ka jingem ka balong casual ta ka don casual sex ka don ka ta ki casual ba pin le ka no kata ka pop ka ba shilong casual bet ka kwa balong ye fi ha fi don ka ni ka lenti phai no namar ki babon ki ya ne gelenti ndre kampoi pat syakaba penbha ya fi kani gelenti kan penpoi ya fi syakata gelenti jong ka jingem ndre ka babel ka ong bagane gelenti kan yalam syaka jingjat ka babel ka kran syai ka lam syaka banjot pat bon ru ke besut nang ta tang ba kita ki wei ki let nang ta tang ba ta ki wei ki yat nang ta kamut ba phir phnya yat lang phai no nga ong fi ha ka keteng ka jong jisu ba jisu 8 plat fi ba ka babel ka ong hang ni Henry ka ba kim kata ka kherdop ka ba witru kata ka lenti ka ba lam syagaban im kilong kendiat ru ki ba syam ya kata ka babel ka ong ka ba kim kata ka kherdop shisha ka kherdop ban poi syaka jingem ka dei ka kherdop ka ba kim ka dei ka ba witru ba nga kwa ba nang fi de ka lenti ka ba lam syagaban im ka long shisha tang kendiat ki ba yat nang ta Piyat lembaga ni kelenti ke bakimam pimla banyat dah ke besuk pimla banyat dah ke ni ke dok ke jongfi kene ke bakeluit pimla banyat dah ke dok ke jongfi hendai kene ke bakim pimla banyat dah kata ke bakin jadok ke jongfi tadeng tau jisu ong ini ke kentin ong kamsuk ya ke ut banrung nei tliu ternia ban ya ruspa agi himaki beneng ke bamut kelenti banrung shabneng kadai ka rit kat i tliu ternia Kerit kat di telu ternia. Kababel ke ong ni, ka ba kim kata ka kherdop, ka ba witru kata ka lenti, ka ba lamsya ka ban im karit kat no ka lenti beneng karit kat di telu ternia. Bat na i telu ternia am la fi khap ning tersim ban prung nang taro am ka tersim ro kamrong. Tadeng ta ban rung na i telu ternia am mla ka do ka mla ban rung, ka dei tang da ka mensim ka ba pila ban rung nang ta. Tadeng ta Pimla ban syakriu blai pimla ban rung syaka hima ga jong blai da ka bakin jadok pimla ban syakriu blai da bakin jadok tadeng tau jisu ong kita kinong mani ki syaki syakri ka mensim bat ha ka basisha mla ban syakriu blai ha ka bakin jadok tadeng ta ka babel ka ong ni pule na ka rom lanong ba pra ka khot ka ba pra ka ong gum ni ka tin ka jong blai kum ta te kita ki bolong ha ka dok kimla ban pensung bahayo blai Kumta kita ki balong ha ka dok kim la am persung bahayo blai namar ka bakin jadok ka yat bitang da ka lenti ka bakelut ka bakin jadok kam la ban rung syabeneng kam la am persung bahayo blai namar ka dei tang kata ka bakin jamen sim ka balak ban rung leng bai tai tliu terniai baret ban rung nang ta ka wit shisha ka wo shisha bagani ka ba jinjar ka ba so sat shisha ba kwa ban ong fi haban yat lang bo men sim ba khoi jong blai ka babel ka ong ka ta fi pule ka shti ka jong paul shi korin ka nong ka ba khasan ka khot ba san pau ka ong gam ne henry la lele yakani nga ong ko prabangat ba ka do ba ka snam kim la ban yo ka himau blai lemni kata ka bapot kamla ban yo ya ta ka bampot ka babel ka kren sha hang ne ba ka do ba ka snam kamla ban yo ka hima ka jong blai kamla ban rung sha ka hima ka jong blai da ka do ba da ka snam leni kata ka bapot kamla ban rung sha ka hima ka jong blai rei tang kata ka bampot ka mot ka kren be tangi ka ba kan jamin sim tading ta uji su ha ba kren Nicodemus ong Shisha shang ong me lem da la kapat imena ka ba da men sim mem la ban lech ha ka hima ka jong blai lem da fi ya shalam da ka ba leng ba men sim pinom la ban rung sha ka hima ka jong blai pinom la ban lech sha ka hima ka jong blai ka dei be leng ba ka jing pen ka ngo ka jong fi ka tien ka jong blai ka ka kran ka jing pen ka ngo ka tien ka jong blai ha fi ka ngo ka tien jong blai mo fi lech ru sha ka jing pen baptist ba fi ka ngo ka tien ka jong blai fi yo pedang yo men sim ba ko jong blai Padeng ta ba pedeng yo men sim ba khoi jong blai phim ya chu ma phi ya dau men sim ba dei dau men sim pila ban rung leng ba ta ka khrdop ka ba khim tadeng ta kwa ba nong fi tang ba fi long niam tang ba fi le jaseng fi kit ikam ke jong blai kamot ba u blai u pedeng ye fi le ni pila ban rung ta ka khrdop lem da fi long shi shao ba kan ja men sim u ba dap da ka tien u ba dap do men sim ba khoi Pinam la ban rung lang ta ka khadap ka thin jublai ka ong de bu ji song tan khandiat ta ki biya nang ta shibun la khat khandiat legit man kwa ban ong fi ka ne ka si ka ne de ka warning ya pi baro na ka thin ka jong blai u blai warning ong wanum hun ha ba pi shakri yang ha ka ba kin jado wanum hun na fi la don kerteng ka balang ka jong fi wanum hun tang ba fi la long kerstan do dang kha man kwa ban ong fi bu try kwa ban ong ne ka si pi ha ban dap do men sim ba khot pediang yu men sim ba khot jong blai ai bo men sim ba khot wan ka ji mv kum lo men sim ba khot wan
wan lada fi ka ngo ka baba ka kren shai ka ta ki kam ki apostol na masan khalai pu ar ka tien jublai ka ang ngilong ki saki ni ki aka bara bo blai ayu men se ma kho ha ki ta gi ba ka ngo yo kum no fi ay men se ma kho lada fi ka ngo yo blai ki thei so ti ki ba start ki don ya ka ta ka sharak ba ki don ru ya ta ka pniang ki don ya ka sharak ki tien ka jong blai ki pen ka ngo ru ya ka ta ka tien ta de hang ta ki don ru ya ka ta ka pniang ka ba kren yo men se ma kho tadi yang tak habadon ni kata kau peniang gila men penmek kata ka syarak ke jongki baka syarak kamek kata ka ding ban long jing shai man kwa banong ifi lem da fidan yu men se ma khoi jong blai pinam la ban rong ski hima ke jong blai mdei ba ong manga ka ong ka tien ke jong blai tu sut pilang mata ka kredop ka bakhim ka barit ka bawit ka bajinjar ndai ka balampat syaga jing em Pinrong siya beneng, pinumla benrong na kadok, pinumla benrong na kasnam, pinumla benrong na katagi jingle ke jong fi, pinrong lang ba uman sema koi na jing ai ke jong blai. Ngakwa bendua ye fi ke ni kapora mentah. Lada fimpat pediang uman sema koi pediang no, pediang kum no, ta ka ba pi pan no blai, ta ka ba penrit akmat jong o. Ngasngo bun pelat ki ba sarong ha ni ka sngi. Ngam pen mong fi ngasngo uman sem jong blai ong, pila sarong pelat ha ka niam ka ba pi dan. Pila sarong pelat ha ka ta yeng ka ba pi ka. Pisarong pelat kata ke kerteng niam jong fi. Trai ong kan niam kamlaan pen em fi. Dei mangau long nong pen em dei ka tu kan niam ka jong fi. Dei tu ka kerteng niam ka jong fi. Kam dei ka tu ka karukom niam ka jong fi ka balaan pen em fi. Chi suong nong pen em dei manga. Pio em sim ba khoi, pio em Jesus Christ, pio em sim ba khoi. Bara pio em Jesus Christ, pio em sim ba khoi, ba dang lamo em sim ba khoi fila man rong ski ma ka jong blai lam da kam ta le na ai. Ngin de dwai ni ka por man ta. Trai ka ngai ka ni ka por. Thẻ mà xem mà khôi cho mẹ hay cái khôn cái cho mẹ trai cái bát liang mà cái bát trăng mình xem mà khôi đáp hắc cái ablay hallelujah trai cái ding cái cho mẹ cái klang hấp ở chỗ cái mẹ thang cái ding cái cho mẹ cái này có bagian jadok cái này có bagian jabril cái này có bagian janiam barok cái này không nó hay cái tên cái cho mẹ Jesus cái chính trai cái cho mình xem mà khôi mà cái khôn ablay cái này pediang cái này cái ding cái này em cái này cái ding cái cho mình xem mà khôi nó độ mình ta cái gì cái này nhát cho cái đó cái này nhát cho cái chính thuộc bril cái nhát hao mình xem cái em mình xem mà cái sai lam rồi hao mình xem mà khôi nó mà cắt kita cái sai lam hao mình xem mà khôi cái lòng cái khôn cái cho ablay ông cái tiền cái cho mẹ trai hallelujah Ngadwai ngar khoi fi ba ngadwai fi kong hafi kena samla ngadwai ngar khoi fi pediang yang sia ma khoi jong blai hallelujah mang dik por dwai kan dik por dwai pan u blai on ai bet hallelujah pan dwai hallelujah u blai on ai yo man sia ma khoi ya fi hallelujah lam da kum ta fin mala ban rong sing hima ga jong blai kita ki bamdan yo man sia mo Chris kem la ban long ki jong Chris ong ga tien jong blai hallelujah ngada dwai ngar khoi ni ki khon ki jong ma hallelujah man sia ma khoi ta ki pen ka lai ki ko trai ka bakin jadok balik barok kan lek no kata ka bakin jabril barok ka bakin janiam ka bakin ja pertai barok kan lek no hallelujah Nodok mata kasi yo trak ni em hau man sim jam ha tengu Jesus ngadwai hallelujah amen but amen finang la ban dwai kan ka por fidan man sim jong blai fila ban dwai ki tlit fila ban dwai hau man sim manga kren kan ka por ha ka tengu Jesus finang ye dwai shu finang ye dwai la kan ka program ka kot nak kan ka por dai finang ye dwai hau man sim hallelujah dwai ka ang khmat jong blai pediang yo man sim ka sngo kan ka jing trai ka jong man sim ko ya kan ka por hallelujah fi pediang fi ka ang fi ni ka bor ka jong blai ki im ka jong fi hallelujah hallelujah ka tengu jong Jesus amen but amen Amen.